Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Akan ikasi nga ban pentip ya ki pajba baro banilasdang ya karukam sumar kabakhat ka plasma exchange hakasin Nyngkong hangni hapo Woodland Hospital Shillong. Technically ka kata ka plasma exchange ka de ka rukam sumar ban pen khoje ka snam te ka khot ka blood purification process mo hakani ka process ni kilian ya ka plasma jo ki patient ka plasma mut ka de ka part ka de ka pinta jo ka snam te ni kilian through a plasma filter ni don kam ki filter bi khot ki plasma filter ti connect ki ka filter but ka dialysis machine and then we replace them pade ya ka plasma jo ki patient daka fresh plasma bomdan ki jingma ha ka kata ka fresh plasma ki kum kini ki patients badon ki kinja antibodies ha ka met jong ki antibodies mut ki bersha ya ka jing rukam trekam jong ka met ti ki antibodies ha ka rukam wangi change ya ka plasma kini ki antibodies baro you will quit and then you discard no ya ka to ka plasma jo ki patient ni replace pade ka fresh plasma te ki jingpang bangila ban don kam ya ka plasma exchange kalau number 1 ka dei ka acquired thrombotic thrombocytopenic purpura ka ne dei ka acquired TTP ki jingpang kum ki anti GBM lane ki SLE patients ru ki bam respond ya ka treatment ru ki don kam ya ki plasma exchange ki jingpang ru ki don te ngapa ban binte bai don ni patient ibawan ha Woodland Hospital ha tabai iwan Nyngkong ipoi ha po medical specialist ibadon hangi hi Dr. Ritwik Burman ti lapet Nyngkong ma hadin pede comes with iwan baka complain ba kunroi priya bunsien thak clear ti ha kapor baki le ki blood test jong ti ki lab ba ka hemoglobin ro kuduna ka platelet count jong ro kuduna liver rukta ba rukhlai rukta ti namar rukta ukhlai ti Dr. Burman ro ila ha yang aban pelang kan ka case and then pabani pet pade ba platelets jong tai patient upoi tang 1000 sanspa te ha ka normal pade platelets udai shilak san 1000 hadu 100000 san 1000 jong ini patient tang 1000 sanspa mot ba ila don ha ka jingma ka ba jur ha ka ni ka por te hadin pade bagim pala ban pha ki test mo ki don ki test bagim la ban ne apo Shillong lani ha po go hati ru te ban confirm ya kata ka jingpang bagim model ba ka diabetes kata ka TTP dia kata ka jingpang ban confirm ni hapsen ga utau adam TS13 ni phasha po Delhi dia ka simpor ya utau test report ru ban hadu lysaus ni te po bangis dang pade ni hap I platelet type patient ni I hadu khatha units kita ki platelet si type patient na nalor kata bagi I ru utau platelet jong i hiar bit kiu las dang ki injection steroid ru respond te hadin pade saus ni hadin te wan utau level jong adam TS13 ke normal jungta level udah more than 10% more than palat ya ka 10% ti high ni patient pade kalong hapo jongka 0.1% ti dangila confirm pade kan ka case tingis download ka plasma exchange hakasni Nyngkong plasma exchange platelet uklem kiu upoi lepo 1000 second day ru umpot kiu haka third day pade wasdang man kiu upoi 1000 haka fourth plasma exchange pad haka basau sin uni plasma platelet ula kiu hadu nyu pu 1000 hadin pada ngila decide ba ini patient ila like na kajingma tingila plan no ban plan no discharge no itai patient but ki injections ki khot ki immunosuppression ti ini patient iwan check up yang atayo shwa menchwa hangni 2 weeks back ti iwan and platelet jong claim don kam show ya ka plasma exchange ru platelet jong upoi hadu shilak nyu pho and if im don't complain she long stable now ti katahi kawai nama baka acquired TTP dengan mai treatment hadu khnai 4% ki patient kila bandu no ka jingem jongki with dengan eye treatment pada hakapor ka babiang ka jingma jongi patient kan long tang hapo jongka 4% ti di ko aban kili pada hadu kani ka dei ka dialysis kani kamdei ka dialysis kani ka dei ka plasma exchange mut ka fair na ka dialysis nama ba ka dialysis ka trekam ha ki patient ka remove fluid ki ka weng lot ki jingja clear hamet ha ka porba ukhlai trekam shu
Kalai function trikam tang hapo ajang ka 4% ting have ida ka dialysis. Hendai ka plasma exchange pade ni change tang ka plasma. Te ni use pade ni penon kam da ka johi ka machine tamba ka dei pade ka compare. Te tahi ka way sa ka way pade na ka discuss ya phi baro ba ki don ka way ka type of dialysis mo ki junki dialysis. Bon ki patient ki le be tang da ka machine dialysis. Kimtip ba kadang sa kaway ka dialysis kung bigay kot ka home dialysis. Ka machine dialysis ki patient ka pintuti ki patient naman ba ki hawan sa hospital RCN license tayo. Ti ki hawan ki hap strong sa banta hap hospital ti kilit pai. Ti ka don pat sa kaway pa de ka jad kung kot ka home dialysis. Kaniru kadang around lipose of home ki patient hapo mikralia jungi ba kilas dang ka home dialysis. Buon kini ki patient kis dang na po Guwahati. Ti nadu banga join hangni ha po Woodland nadu March tinggal yoban sedang angut ki patient ke home dialysis and ibai di bala di kan postname ibai haka fala di kan new postname ti kan ni kalau ka procedure ka basuk bha ni hutap we catheter ha po ajung ki patient ti ni hikai I training ki lani I training ki bapai ki kum ki lok jung ki ni lani ki para ki human ani ki khun ti lani ki nong tray ki nurse manukat pa ki shong bar ki patient kan ki man mo ti home dialysis long ki ni ki patient ki basa sha janai lele lani ki bodon heart problem lani ki boduna bp lani ki patients ba drop ka ni ka bp haka por bale dialysis ki deban choose da ka home dialysis bon ki patients ki one dialysis na do nong stani e ki one le dialysis sha do shlong ti ka janjar bhai ki tangi kenya ka jinglut e ka along almost same nama ba dengan ken dengan ka home dialysis kan kam so ki batin one check up hadin ar lai banai ru kalong ki complication jong ka home dialysis ru ka duna bon bi ki om ka dan ki infection e tamar phi husiar re tu catheter hi mi tha ko ate infection ru ka duna ka risk ki khulung ki temen ki bapang heart bat ki baduna bp bat ki basa sajnai home dialysis Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.